Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ke toh habai dei bak kata ngash kwa ban kentu you spokesperson jong ka VPP ba hab ben kentu ye ki breu la jong ye ki nong kershan dan katkum ka election commission of India model code of conduct dan bala ban khang ye ki nong wan bat nong ngap jingelang henry kadon pat ka kendon ban khang ye kinong pun kulumar sinong kinong pun kulumar haka jingelang te kum ye kita kinong pun kulumar haka model code of conduct jongka way naka rules ka basaw jongka MCC ka ongkum ne organizer of a meeting shall invariably seek the assistance of the police on duty for dealing with person disturbing a meeting or otherwise attempting to create disorder. Organizers themselves shall not take action against such person, but kedatang ke police department but election commission. Tengah nga menin ngalahap ban kentu ya ka police department menin but ki election officer sang tu bante lah kami kini kinong wan pen kelumar nama balai katkum jung i menin kabangadon hapok rensan kumba ar laiken hun kibreo i kumbala don kaplan lupa ban wan ben pen kelumar hajing helang te but ya kata la don on record la don haki video clips kiba ngilai i kinong pen kelumar bala kemru yaki but ngahap ban kentui ke police department bantek lah kami kini kibreo namar baladam tek lah kam police menen bak election officers kai ka banjai kini kibreo bapun kelumar kat tu upai lang kat tu upai ba kila don lada sim lei upai ba ya ka anya ketila jong la mensau kini kibreo bawan pen kelumar namar takadau kam itenat but ngaso ba ka jingkren jong UVPP spokesperson bakila ban pertakat baman kani kalongkum baphiwan ban provoke yaki jingelang jung political party so bahakir kum ubreu bala nang la start mdei ban lek penshit mdei ban lek penkulmar but ya kani ka jingle jong ki pithat madan ya ka jinglong jingman jong la jong tenga ngasu kentu yaki sobha da husiar bat sobha da kentu yaki breu la jong ba pindem dei ban ailat ban aimon bakin lek kat bamon ka ain ka don ka election commission ka don kenam ai li yakum kini kibreu manon pentut haki jingelang